khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Saw ngut ki dkhot jong kawei ka longiing la lap ba ki la khlad ha ka ïing sah jong ki ha Hyderabad ha ka Laisngi U Blei ka 10 tarik u Lber 2025. Kine kiba la khlad la tip kyrteng kum ka Chandra Sekhar Reddy, uba dei u kpa jong ka Kavitha ka kmie, ka Srita bad u Vishwan ki khun jong kitei ki arngut. Kane ka jingjia ka la jia ha ka thaiñ Habsiguda jong ka jylla Hyderabad. Ki pulit ka Osmania University ki la ïathuh ba ki la ïoh jingtip lyngba ka phone ba la lap ïa kitei ki saw tylli ki met ïap na ka ïing sah. Ki pulit ki la ïathuh ba ki paramarjan jong kitei kiba la khlad ki la ïathuh sha ki ba ki la sngew phylla ba kim ïohsngew briew shuh hapoh katei ka ïing, bad haba ki la leit ban peit la lap ba baroh saw ngut ki la khlad. La ïathuh ruh ba la lap ïa ka kot lyngkdop ba ki la thoh ha kaba ong, ym don mano mano ban shim jingkitkhlieh ïa ka jingkhlad jong ngi. Ngi ïakynduh bun ki jingeh ha ki kam jong ngi, ha ka jingmut jingpyrkhat, ha ka met ka phad, namar bym don ka lad ka lynti shuh, ngin shim noh ïa ka jingim jong ngi, sngewbha map ïa ngi. Katkum ki tyllong khubor, kane ka longiing ka dei na Mahabubnagar District bad ki la sah noh ha Habsiguda shi snem mynshuwa. U Chandra Sekhar u la duh kam la kumba 6 bnai. Dei na kane ka daw ba kane ka longiing ka ïakynduh jingeh ha ka liang ka ïoh ka kot, bad kaba la pynlong ïa ki ban shim noh ïa la ka jingim, ïathuh ki pulit. Ki pulit ki la pynrung mukotduma halor kane, bad kin dang tohkit shuh shuh ban pynthikna ïa ka daw tynrai kaba la wanrah sha kane ka jingjia ba sngewsih. Bad ïa ki met ïap jong ki, ki la phah noh ban leh ïa ka postmortem. Kum kine ki jingjia ki ju jia kynrei bha ha ka ri India baroh kawei, ha kaba ki dkhot jong ki longiing ki pyndukut noh ïa la ka jingim na ka jingshem jingeh ha ka ïoh ka kot, kaba ki thoh bad ki suicide note lane ki kot ban pyni ïa ka daw ba ki shim ïa la ka jingim. Kumjuh ruh ha u bnai Risaw jong u snem 2024, la lap ïa ki shi kurim ryngkat bad arngut ki khun shynrang jong ki, kiba la shim noh ïa ka jingim ha Nagpur District ka jylla Maharashtra, namar ka jingshem jingeh ba wan ka jingduk kyrduh. Kumjuh ruh kumba 5 bnai mynshuwa, uwei u rangbah uba 50 snem ka rta bad saw ngut ki khun kynthei jong u la lap ba ki la khlad ha ka ïing sah wai jong ki ha ka thaiñ Rangpuri jong ka nongbah Delhi.